ka VPP lane ka Voice of the People Party haka cing pelaj khbor ka chongka haka social media lang ba ka Facebook kal ongkum ni ka cing penram bat cing persya chong ka to ka ne kiru shimet bat ki kan huan ya ka VPP namar bakladawa nak sarkar MDA2 ban curip bat sorchamin biang ya ka bahat thongkam lane ka reservation policy bat ban pensange mardor ya ka cing pensari ya ka rosta system kat badang ap ya ka khathot chong kata ga cing sorchamin ka long ek ka ba sungsi ka bom shem lakmi lanti bat ka bom shong ne ka long ga cing shisha baka reservation policy ka dei ka phang ka bakta ya ka cing sngo chai pen riu han rai kata kampat dei ban long mau chung thut ya ka sain perkhat ba shong ne la ban len baka reservation policy mikhalaya ka long ka bom don nong rem bat ka bala shiliang hakaba ya kimat kum kecing bun beriu bat ka hok jong ki babun cing dona khat met bat ki we de kimat ki bolong ki mau krom jong ka polisi lakan taj war ka cing petrekam ya ka rosta system klam dapen bet ya ka polisi ka badko kan wanra ya ka cing nong ya ki samla jong ka no ka caj ben riu ki bahap pan long lang kenya ya ki cing bakla jong ka history ka baladap ka cing kono ba presiden jong ka VPP uba Ardan Melal Basaimot bat jaka senghi baka kenshot jaka cing so per cak ben riau hapok kecela kalong ka babak lacur bat ka bom donong rem ai ruem haka cing shisha uba Ardan ulai ka cing kren rengkat kimat ki basyong ne shibon halo ka reservation policy bat ka rosta system haka dorbar mang tengka ka badang syudep hapok ka yang dorbar tuan ula pensyakadar ba don cing persya ne cing pihun ya kano ka cak ben riau halo ka bah thungkam henrai tang banwan ra ya ka cing penbet kenang bakan long ka babet bat ka bamle shiliang ka seng VPP kadai ka bala penlong da ki briu ki badon ka cing ka kle ki babet ki be ye ya ka cing ya syong suk bat ki bakran ru ya ka cing shisha kum ka sengi kerpat ki pet ba cuk cela bakan long ki bapet ngor bat ban ngat ha ka shrip jong ki riu sim kabu ki ba persyang ban pen thobre ka seng ui bakadon ka cing persyang ban pen thok bakla syapang ka seng VPP kenang bah kan la ban su thiet chikiwe pat ki banta chong chela namar bakaseng kala pen khiwen je kisan perthei chong ki plan duman kirio asap bat bam sam kanong rem chong ka party kalong banwan ra ya ka san perthei ka bokhuoj balai ne ki bam sap bat le chubol ka kom trekam chong kitnat prepare chong sarkar kun thup ru ki bol panyaj haka thungkam thungcham ka seng VPP ka khot bat wer snob hai ka pai ba chong ka rilum karo banyak snokti berkaseng banwan ra ya ka roi kapar bat ka cingya chaprang chong ka cela habarong kiliang kaseng VPP ka dai tang maka kaseng ka basisha ha ka cela ka banwan ra ya ka sensyar khadar ka balar kam bat pakhuoj kitu kiseng san perthei ki bachuyo cingkersha narilom karo hakipor ki baladap kim syam lala banwan ra cing roi harilom karo kidon kiseng san perthei ki basaj ksau persya ya ka cing penkala ya ka reservation policy henrai ki dai maki pat ki bom cu pushe ban penroy ya kerilum karo ka cing bom sim khia na ka banta ka pule puthi bat kiwe ka dai ka cing syukur cukine ki seng ya ki pai ba jong kerilum karo aba ki samla kim long ke bala khre ban rong skala wei jong ka cing kom ki seng san perthei ki dai ban sim ya ka cing ki kle ka seng VPP kal ko cing mot ban pen ku borik samla klem da sha shiliang ya kanu ka chat ban riu bat ru ban pen khre ya ki ban long ki bayar kat dor bat ki we pan kisamla karik India hi barak kawai da Dr. Bat Kemarbo nong aikatien jong ka VPP lane ka Voice of the People Party kawe kalama wan barong menta gently kawe kasor ngien ya bertajor ngien yo ya jing job ha upra alingin snok tilan to kawe kalama saudon kari nyen risa hau pra nyen pertahau pra nyen ya nyom hau pra nyen risa